ka bagfai ha upnai ini surok menlik kami nyurut na poslong siapa jawai jadi kanan ka Kapung kadon hang thi harum kene galat baki sujrong kalti Malaysia pung jeng gym fishing pond lang ba kane ka video ni ai jing tip sapi ki parlok rawon ki basai siam tanat man khwai do khabam te kalanti ka bai ban poi sha ka ka badon kapung te kumta ki parlok rawon habai piwan sha kane kapung pi haban yai lang ba kane kalanti te menta ngalajan poi ngan pi pi kata kapung ka bakin kin sa ai khwai do khabam te kumta ki parlok rawon ni lang poi ha kane kapung ka baki try ki la pengkre na menta ban ai khwai si te pila ban wan hang ne lang bagi tu gilinti ki bangi la depan batai te ki kene kapung ka don arteli ka bala pengkre bha ki ka chong te ha kene kapung ki du kharim ki dang don lupa sibun bat menta ka si ka sautarik umnai ba nriu arja nriu ki try jong kene kapung ki dang thep thmai ya ka dokha ka ba kin ai khwai ha ka kharsan tarik menta umnai ban riu arjar riu te menta ka si ro hang ne piu i kane ka video ka ba ki dang thep thmai ka khat khar te piu i hang ne ki dang ya theo na menta ban pensel tanat ya ki rawon ki ban sawan khwai ha ka kharsan tarik te hang ne piu i kane ka video kine ki khat khar rak nang na menta ba ai khwai ha ka kharsan tarik kumta ki perlok rawon ki bakwa khwai khabam pila bawan haka khatsan tarik kare ka si ban stang ko ai khwai khabam ki kumta piu i hang ne ka video ko nat sha na ka dukhar ko bun ki khar rim ru bun kumta pila bawan khwai ha ka khatsan tarik samarang skem ha khatsan tarik kare ka si ka ai sedang kini ki dukharu kin sadai ha habai tuan khwai ha ka tu te perlok rawon ka porstang kan long nadu ndriu beje men setiap hadu ndriu beje gini tidak ada pikwa ben kwai dan steng si rupi la bawan kwai namar itu lal kador haka si sim we rumyang kalong san spatengka kador steng si kan long lai spatengka ki kendon kilong kumne om sha ban kwai nyang newi nangta om sha ban kwai tendem on sha ban kwai tang rau jimbam betinan bukan lamba kane ka video piu i la thia e ki do kha bat mai ban pensel tanat ya ginong wan khwai ha ka khatsan tari kumta ki perlok ki bas sai sel tanat ban khwai do kha ya thulem ya ki perlok jong phi bat wan ha ka khatsan tari ka de ka si ka ban ai dang khwai na ka banda ki bas sel tanat ban khwai ya ki do kha pe hang ne ka video piu i kini ki perlok kirang ya thep ya kini ki kha ka ne kapung tang kini ki kha ru pilau i ba ki bapun ki kha ki bala long ban khwai ki kha ki berim ru ha ka ne kapung ki don lupa si ipun bat menta ka ne ka video ru piu i ba ki kha ki batmai dan syuthia kumta i baru ida the ya ka ne ka ha ka ne kapung piu i hang ne ka ne ka video ka jaka syong ru ka ba best sisa ka bala prengkrek knang nam ra ginong wan khwai ha ka te ka si i hang ne ka ne ka video ka ba ni palai hang ne ru te hang ne kini ki ka ni so tran sisa kini ka te ka jimbun kini ka ka saur ka don ka lir ka don hang ne pet ka jaka syong ru bat ang eskem balang ba ka ni video ha ba piwan ru ka pen hun ye pi klem pep ha ba piwan pin yo be ya kini ka ki bala pengkre na kam ta ka jong phi pe thang ne perlok ki jongi kirang ya the kini do kha ka ne ka pum pet do kha uba bes sa ko ni we do kha pet do kha sau tilada pinwan ha ka khatsan tarik klem pep kini do kha banang thep thamai kin dai be na te ski jai ayo haka khatsan tarik tarik si ka ba phin sa yo si bun ki kha
kapung kabarit kadokha kababun wan haka karsan tari ya thule me ki perlok ke jong phi ya ka jingtip ka ba khamnya ki laban phun yaw ne mar obal bu hangne dada pi sem jing e ban wan hakane ka jaka phun yaw ne nombar ki trai jong kane kapung kin sabatai lenti ya phi kin saap hasite lenti ban ya kendu ya phi ban ya lam ya phi hadu ban poi sha kane kapung kumta ki perlok rawan seo bha ban phun yaw ne nombar haba phi wan khnang ba phinom sem jing e haba ide bat kalenti haba phi wan sha kane kapung hadin ka kharsan tarik ki trai jong kane kapung kin sai khwai si tela don manom no ki kwa ban wan khwai biang hadin ka kharsan tarik phila ban wan khwai kasi ai khwai kalong sinengkong si balang bat si sajan te kumta haba phi wan sa phun yaw ne nombar balabu